Hak jing lekai Serie A prengka Lazio Persia eka Roma. Aba pai shagana ka jing lekai baro art lagi Kynhun ki Iakhait da marshi gol adu bukot ka jing lekai. Hak jing lekai Liga Portugal haprengka Benfica ka breka Kynhun lekai jong Di Maria Persia eka Arousa. Hagana ka jing lekai baro art lagi Kynhun ki Iakhait da mar ar gol. Bari ka gol pen Iakhait ka Arousa ka lay ban tap haishwa ban kot ka jing lekai kata ka menit ko kendai peu plusan. Hak jing lekai Premier League haprengka Chelsea Persia eka Ipswich Town. Aba pai shagana ka jing lekai baro art lagi Kynhun ki Iakhait da mar ar gol adu bukot ka jing lekai. Hak jing lekai haprengka Wolf Persia eka Tottenham. Hagana ka jing lekai ka Wolf kala khur ka nam job adin bagalala ban Pynliem sok ya ka Tottenham da saula ar adu bukot ka jing lekai. Hak jing lekai haprengka Liverpool Persia eka West Ham. Hagana ka jing lekai ka Liverpool kala khur ka nam job adin bagalala ban Pynliem ya ka West Ham da ar la ka way. Bari gini ki ar gol juga Liverpool ya ban tap leng ba Luis Diaz bad Virgil. Hagawai par ka jing lekai haprengka Newcastle Persia eka Manchester United. Hagana ka jing lekai ka Manchester United kalamat eka namrem hadin bagala Shah Pynliem sok hakmat ka Newcastle adu sau la ka way. Baleng bagana ka jing job ka Newcastle kala kiu biang sya ka kerdan ka basau hagamit ya khen point. Haga jing lekai La Liga haprengka Alaves Persia eka Real Madrid. Aba pai shagana ka jing lekai ka Real Madrid kala khur ka nam job adin bagalala bat Pynliem ka Alaves da shigol lanat. Bari ang ka shigol juga Real Madrid laya ban tap hak menit ka balai peu sau leng bau Eduardo. Bar hak ka jing lekai Kylian Mbappe urang lekai beken sai juga Real Madrid oleh opriang ya ka red card hak menit ka balai peu pra. Hak jing lekai MLS haprengka Chicago Persia eka Inter Miami kabre ka Kynhun lekai jong Lionel Messi. Hak ka jing lekai baro art lagi Kynhun ki Iakhait klem la bat penki jar nadu basdang ka jing lekai hadu bukot jong ka jing lekai wala baro art lagi Kynhun kila persyang ka to ne bani penki jar Henry ki klem la bat pen urlong hadu bukot ka jing lekai.